ngadap da ka jing sungo yo blay kani ka por ka Bantei ka bangayok ban ya kren bat phi lem ba kani ka tien ka jong blay ba blay bu ha ka donot jonga ban kren ni kani ka we ka subject ha ni ka sngi ba ka ta ka long da ka ding ka ba kumno fi shakri yo blay da ka ding ka ba kumno fi shakri yo blay ba da kani ka sngi nga kwa ban ya kren syapang armut ki brio na ka tien ka jong blay ba ka ta ka long syapang unadab ba u abihu kini kidi ki khon ki jong aron ki khon ya ka bau blay ru lajit ban longgum ta ki lebi ni kita ki lingdo ki ban shakri utrai ha ka duan ha ka ta ka ying kan tang ka jong blay kini kidi ki arnut kita ki breu ya ka ba ki lai don lang ba ukpal jong ki aron bat Moses ba lai don rengkat ru ba kita ki nyau pongot ki temen basan ha ba ki lai hau tau lum bat ba ki lai yo I da lagi jong ki khmat jong ki yau blay ka babel ki thu yangi langi puli na ka Eksodos long ba arpusau ka de khot ka ba khandai ka thu yangi ya ka ei ka bala ja hau tau lum ka thin jong blay ka ong ka de khot ba khandai ka ong onda kum tau Moses ula let kiu baru Aaron baru Nadab baru Abihu ba nyopongut ki temen basan ki Israel ba ki lai iu blay ki Israel tila don hapo ki slajat jong kumbala siang do mau safir bat kum ka met jong ki beneng ha ka jing pernai kita yu iu blay ublay udah penpau yala di kilo iu blay ki Israel adon hapo ki slajat jong bala siang da mau safir bat kum ka met jong ki beneng ha ka jing pernai kita I ka jing pernai ka jong blay kita I ka buram ka jong blay kini kita ki breu ki bakrau kim dei ki riu madan dei ki breu ki bakrau ki breu ki bau blay lajit bakin long ki shakri ki jong u kini kidai kita ki khon ki baju le ai jingknia naga sngi shaka sngi hakmat jong blay naga bantau pat ba Israel henry kaladan ko wi ka por bakini kila kinsting ia kata ka jing shakri blay namar lapen buat ki ha kata ka bor ka baki kidon kila sngo sarong ha kata ka kerdan ka baki kidon barki sngo balangi shakri blay kumno ro ka biang bet lalangi le kat bangile ro ka biang bet bat de hang ta bikila le ya kene ka jing bakla ken ka tin ka jong blay ke thu ingi Lebitikos kal nong ka bashipau ke thu ka ei baki kila le ka khot ka baning kong ka ong onda kum tau Nadab baru Abihu ki khon Aaron kila shim yala ki keu thang jing ubi bat kila bu ding haki bat kila bu halor kata ka jing ubi thang bat kila yaknya aingu akmat utrai da ka ding khala ya ka ba shim la hukum yaki bat ka ding kala mi no na khmat utrai bat kala thang yaki bat kala yap no khmat utrai tiu Moses ula ong ho Aaron kani ka ba utrai ula kren ula ong on pengentang yanga ha kita ki bawan ha jan jonga bat on penon burom yanga ha khmat upai lang baro wa Aaron te ula snap jar ka tin ka jong blay ki thu ya kata bau nada baru Abihu ki klem kenshu ya ka hukum ka jong blay ki klem kenshu ya ka tin ka jong blay kumno ban mani u blay shu mani bet kat bamon bagadai kata ha jaka bakin shim ya kata ka ding na kata ka duan ba ka don ka ding ka jong blay pin kan mau ka ni ba u blay upa ka ding ka jong ha kata ka duan ba wang wat nom pelip ya ka ni ka ding ban na ka ni ka ding fin ra sya kata ka duan ban thangi ka jingknya aingu halaga sngi wat nom pelip ya kata ka ding shim nang ta ra sya kata ka wan thang ya kata ka jing aingu thang ubi ka jong fiang ta Reu Nadab baru Abihu kiong an le yu ya kata ngin tau da ka ding ka jong hi bagum ta laki lara la ka jong ka ding balki lej ban pen me ya kata ka duan da ka ding ka jong ki hi ban ai ya kata ka jing knya thang ubi shau blai kidang mut ka biang laki le gum ta han re ka basngosi ka long baka jing bitar ka jong blai kalawan lap haki namar kata ka ding ka baki kawan ra akmat jong blai kalong kata ka ding khala u blai wang kai ka ni ngami thu ka khala ayo ka ni mar kam dei ka ding ka jonga ong blai kani ka dei kam dei ka ding ka banganga la pen me ka dei ka ding kini ki arngut ki lai pen me badeng ta kalong khala au blai badeng ta ka jing bitar ka jong blai kalawan lap yaki bad kala thang ingkhong iki hang ta ha khmat jong trai badeng ta ka tin ju blai Moses ong bo trai ong ba buta buan ha khmat jonga un pengtang yanga buta buan ha khmat jonga un penon burom yanga ngimla de le ru ban shakri yu blai klem kata ka jing pen kentang yu blai habangi wana khmat ngin ha ban pen kentang yu blai maru blai ulong ba kentang ngimla ban chuan da kata ka jinglong breu ka jongi ngi ha ban wan ha khmat jong blai kum ba u blai hi ulong u ba kentang kum ta ngin ha wan da ka jing pen kentang ngimla ban wan klem ka buram namar u blai ulong u badap da ka buram
Kading tau try wong kibawan akmat junga kin pendon buram inga. Kin pen kentang yanga namar ngalong oba kentang. Kim la banwan. Da ka jing start breu, da ka jing la breu, da ka jing kai breu, da ka jing tau hi ki breu. Bagade kata kini kila ingkong no namar baki kila pen me hi kata ka ding khala akmat jong blai. Baki la ai kata ka jingknia akmat jong blai. Ka jingknia ka ba kumno pi ai ka ni ka sngi kata ka long ka jingkali ka jonga ya pi. Hato pi ai jingknya shau blay da ka ding ka bo blay ai hafi kai ka ta ka ding ka jong blay ka long bit ka ding ka jong men sim ba khoi ba ding ta ka tien ka jong blay ka ang ba fin mani you tra men sim ba ka jing shisha kai ka ta u de men sim ba khoi jong blay ka de ka ding hi ka bo blay pen me ka de ka ding jong ka pentecost ka bo blay u pa ka sngi pentecost ya ki tu ki spa ar phongot ba kila shakri u blay da ka ta ka ding ka jong blay But they hang tangi i baka don ka jing trai ke jong blai. Baka don ka jing pen ki ke jong blai. Ki ba pang ki ok kia ki ba shitom ki yo ki jing plai ki ba shatte ki yo ya kata ka jing lai lut. But ngi i ka jing trai ke jong blai namar ba u blai u trai leng ba ka ding ke jong o. Pidan em ka ding ke jong blai ka jing em ke jong fi. Fidan em ya kata ka ding ke jong blai ka jing em ke jong fi. But kan mau ya kan ni u Moses ru ulai ya kan du you blai. Kata ka lau beniap bau blay ula pen pau dia kata ka lau beniap kum ka ding mar ulong shisha ka ding ka babam do ong ka tin ka jong blay ulong umen sim ulong ka ding Moses udai bela lip ding ha ka jing shisha namar bulo kwa pen me da ka ding breu ka jong u umut ban pelai luit iki kun Israel da ka bor ka jong u da ka ding ka jong u ka don ka ding ha u da kata ka ka ding ka ba klem pen me do blay ka ding ka bo pen me hi dala di ka feel wa ban pet pen man chakari klau hadu baum dan kam dan jam shu hawat tang kita ki belang ki bau riru kem dei shu ki jong u ki dei tang ka jong thau jo u Jethro ulai kendo ru Jethro udai u breu ubam itho yu tra udai u priest le udai tau lengdo jong kita ki blai jong ki Midian u ya shong kurim ru ba ka Zipporah ka nei kam dei ke Israel magwa ba no fi ka jingem ka jong u Moses ka long ha ka mess namar ba u umut ban chakri blai umut ban le kita ki aka da kata kabor ka jong uhi hadre haba ulai kendo yu blai ulai yo ka ding ka jong blai but haba ulai yo ka ding ka jong blai kata ka balong impossible hau ka long possible menta kalong ka ka ba bo nya kendo yau paro hadre haba ulai yo ka ding ka jong blai ulai le ya kendo yau paro da kata ka jing pen slap blai but haba ulai kren ba u paro haban jam kata ka men sim ka jong hoi ula pen bon sin hadre namar ba udan ka ding ka jong blai uparo uhaban pelai merau uhaban pelai lut ya kita ki Israel ya ka bolate ado south spa lai posnam namar ba ka don ka ding ka jong blai ngi ia ka kamba ka jong blai ngi ia ka jing trai ka jong blai mana bar bala pen kentang yu blai bala pen don buram yu blai ngi yu i ba u blai pen don buram la ka jong ka kerteng u blai u le iki kamba namar ba shakri u da ka ding ka ba u upa pidan am ya ka ding blai hafi pidan am ya ka jing pen slap blai hafi kata ka long ka jing kali ka jonga ka ni ka sngi hafi Ni, fidan ka ding ka bala tau di Hebru na. Kum ka ding ka jong Nadab badu Abihu. Ka ding ka jong Hebru ngaken mauru. Ka tin ka jong blai ka yathu ingi. Ba uni Hebru. Uba bot eu Jesu, uba shakri utrai, uba long ru senran ju utrai, u Petros, ulit saat ya ka ding bala pen me de Hebru. Ulit saat ya ka ding bala pen me de Hebru. Ba ka dei ha ka ding ba u saat u len no senan eu Jesu hadu laisin. U len eu Jesu hadu laisin namar udan ha ka ding han ka men sim jong upat ka peja ka men sim jong ka dai tha namar bala shupen me ya ka ding da ki breu ba lu sa yang ta la da pi le sa ya ka ding bala shupen me da ki breu la fi shakri u blai ha ka ki jing shakri blai ka bala shu thau da ki breu ha ka ki jing shakri ha ki nyam ki rukam bala shupen long da ki breu nga kwa banong fi hoi ka ding ka la ban don han ka nom don ka ru ha ka jing em ka jong fi pinom la ban le ki ru namar la da ka dei tang ka ding kabla thau de Hebru but kabla kham su si la ru shakri ha ki nyam ki rukam kabla shu thau de Hebru kan ma ba ka ding ka jong blai kan lap ya fi la da pi thau hi ta ki ding ni bla thau de Hebru ta ka ding pi le kedup ya ka ta ka ding fi le sa ha ka ta ka ding fi len no yo Jesus Christ kan fi len no yo Jesus Christ ba ka ban ja ga jem ja fi ka ding ju ka du jok ka ap ya fi kan ka ding ju ka du jok ka ap ya fi ta da wat nom shakri yo blai kumba unadab baru Abihu kila shakri kila pen me hi kata ka ding dari tu shakri utrai kan da ka ding ka jong blai ban nganget la da fi shakri u blai
Ka tin ka jong blay ka ang la fi IT no ia kata ka met ka jong fi kum no fi yo kata ka ding blay pat kum no fi yo kata ka ding blay la fi IT no ia ka met ka jong fi kum kata ka jingknia fi ai no kum ka jingknia kata ka ba im ka ba khut ka ba pensung ha ayo blay la fi IT no ia ka jingknia ka jong fi how try oh da ka jing penret fi IT shisha da kata ka jing IT paro how try ba kata ka jing IT ka jong fi kata ka met ka jong fi kum kata ka jingknia la ka long ka ba khut ba ka pensung ha ka ding ka jong blay kan wan ha ka jing im ka jong fi IT ala dia kena kesengi kuat menang fi. IT no ala dia. Ai ba kata ka pop, ka ba fila Juliet na ile show. Ai ba kata ka AK ka ba few bat menta ka mensua ka ba penso si oble. Kendat no ai kata, bread no ai ka ba kum kata. What ai ba ki AK juga pertaikan sna afi. IT ala dia ta ka met ka jong fi kum ta ka jingknya ka ba khoi. Ka ba pensung ba ai oble. Ki jingknya ka ba im. Kam ni ki jingknya ka ba yap. Ai da ka jingknya ka ba im. Ka jingim ka jong pi kan long ka jingknya khamat jong oble. Ba oble un pa ai ka ding ka jong o. Men sim ba khoi ka jingim ka jong fi. Badeng tafin kan mau bagaladon arngut kita ki ba syakri ublay bau tau deu abel badukan ki khon ke jong u adam bat ublay usyam sngob hai ka jingknya ka jong abel namar uan ra ya ta ka jingknya ya ka ba ublay usyam sngob ha oi baro ar gi wan da ka donut ka bishisha gi wan da ka donut ban syakri sha ublay andre ublay klem pediang ya ka jingknya ka jong kai namar ublay klem man ya ki so uman ya ka snam Uman ya kata ka jimpin mi Islam na tau lang berat. Mula pediang ya kata barhaba. Ula pediang ya kata om tang bau syu pediang. Re udah pen pau da ka dak. Ya ka bau pen hap da ka ding ba ka da tang no ya ta ka jingknya. Badeng ta kata ka jingknya kala ing. Kan mau ya kan ni. La da fi IT la ka jong ka jing im ka jong fi. Blain pa ka ding ka jong men se ma ka jing im ka jong fi. Ki shi spar phongot ki la IT la de. Ha kata ki shi post ngi. Ha kata ka kamera ha Jerusalem. Kila IT kila pen kau ngok ya ketien ke jong Yesus shawur kiu nak syabeneng ong to up tanda finio deng to up Jerusalem tak finio deng ke bor bakila up kila pen kau ngok bala bakila up bakila yo ika ding ke jong try bakila syakri try ke bor bad how man sim i ke kamba kila be iki ksot kila kran iki tlik ki batmai kila ra kita ki besen kila di kita peniap kam sniu iki ki bo iki ti kita ki bapang bakila yo khia kita ki bapang bal kata kalong ke dak ka babut ya kita ki banget Hatu kita kidak ki bot em ya fi. Fi dan em ya ka jing perslap belai. Fi dan em ka ding belai ya ka jing ka jong fi. Patu ai wa fi nam syakri belai. Da ka ding balashna da ki breu. Ha ki nyam ki rukam ya ka ba ki breu ki thau hi. Ya ka jing bitar ka jong belai la. Kalap ya fi to syakri belai ha man sim. Ba da ka jing sha da ka ding ka jong uhi. Ba pa na beneng ha ka jing jong fi kan. Belai ka kui fi ka sngi. Ngan sngo ha ni ka pod dan sibun na beneng fi fi dat tha ha ka man sim ka jong fi. Oi, fi dan ha ka ta ka ding balash pun me ha ki nyam ki rukam balash pun me da ki breu. Ki khale ba. Hanre, hoi ki shusat nang ka met ka jong fi. Hanre ka man sim je fi. Ka long ken ka ba dat tha. Ka beja do kata-kata. Ngakwa ba nang fi kan riak no nang ka ding. Wanum saat chu ha ka ding. Pet no nang ta. Lai shong sya ka jaka ka ba utrai un ai fi ka ding ka jong man sim ba khoi. Shong ha ka ding bla thao da ka ti ki breu. Kam dan pat da ka wi ka lenti hanre tang ban chulen ba yu Jesu. Fi shong ha da ki niam ki rukam bla thao da ki breu. Ka ba mut fi len yo Jesus Christ. And why ka sngi ka manta ba blen pa ka ding man sim ba khoi ka GM ka jong fi. Hallelujah. Try ni ka por. Ngadai ngo ime ko try begini ki khon ki jama ki angnot e ban yo e ka ding man sim. Bangada kren ha ka kerteng u Jesu. Ka ding ka jome try. Ka ding ka jome ko try. Ka ba wan ka ket beneng ka jome try. Ka ba wan ko kan ra try da ka bor ba do man sim ablai. Try ka na wan ban kan tha gini ki khon jama we pi we. Ka ta ka ding ko try. Hallelujah. Ka ba wan ka ket beneng ka jome try. Bagini ki khon kan long ko try ka ta ka jaka ka ta ka duan ablai ba ka ding ka jome kan me. Try ngada duai ngada ka khui ni ki khon ki jome. Try ba ta ka ding ka jome try kan me ba kan yai klang ko try. Bagini lip ya kata ka ding ablay. Namar haba ka don ka ding ka don ka kamba. Haba ka don ka ding ko trang ini i ko trang kita ki dakla i ka ba memen le. Hallelujah haba ki yalap kan don ka jingkta. Ka jing yalap kam dai ton ka tin ka jing yalap da ka kam. Trang ini i shibun ki miracles lamba ka jing ni ki khon ki jama ablay. To hallelujah ngada duai ngada hukum ro. Igino gino ha ka kerteng ka jong Jesus. Ki belang so bang man sa ya ka ding ka bala shnada ki breu. Ha ki nyam ki rukam. Hallelujah ha kerteng u Jesus. Kata ka ding kanom la ban pen saat ya fi ka bagan jaman sim. Ka pen saat ya fi tang ka
dok bat rai ka jing bitar ka jong blai kan try me pelat yakin na ka bakum kata ai bakin pet no na ka ding ka bakin jadok ai bakin pet no na ka ding bal pen me de Hebru ka ding go try ka bamla ban pen ham ya ka man sim ka jong ki ka bam dan ka no ka miracle rai ka dan bi tang kata ka ban len no ya me try ka niam ka len ya me try Hebru badan ka niam ulen be ya me try rai try pen kan riak no yakin na ka ding pen kan riak no yakin na ka bala tawi de Hebru ai bakin yo ka ding ka jong me try ka ding ka jong man sim ko jame ha ka sngi ka bam ta try ha ka ki kon ka jong me ablai hallelujah ka ding ka jong man sim ko hallelujah kan ta me ka ding ka jong me try pen me ka ding ka jong me try hallelujah hallelujah receive ha ka pot pediang ya ka ding ka jong try pai ka ding ka jong fi ha ka jim ka jong fi hallelujah pediang ya ka ding hallelujah try hallelujah ngi ai ngoi me ka ding ka jong me try ka wan go try ko ma ka wan ha ka sngi pentecost ablai mar ma ong ha ka sngi ka ba do ngan the do book yo man sim halor ka do ba do try hallelujah ka de ka sngi ka ba khat do me the ka ding ka jong me yo man sim jame halor jing khon ki jame try kin me ko try hallelujah kita ke flames of fire ablai hallelujah kita ke ding ki ba khale go try kan me ha ka jingem ka jong ki ha ka try ha ka download ka jong ki hallelujah ha ka ni ka sngi ka sedang ka ding ka jong me try abe ni ka ding ka nom lip no try duduk ni ka sngi kin shakri me ha ka ding how man sim ba ko ha ka jing shi shablai hallelujah kin shakri ngin ik revival ha ni ka ri ka jongi ngin ik jing pen ki ko try ka ni ka jala ka jongi ni ik ko try ka jing try ka jong me ablai hallelujah ka lenga ni ka sar ka jongi ka lenga to ka ni ka ri ka jongi ya ka jing try ka jong man sim ba ko hallelujah ngin sedang na Jerusalem na yeng ha Judea ka balong hang ni po ha Shillong ka jongi ha Samaria ka balong ha ni ka nongba ka jongi bat ha Judea ka balong ka India bat ka leng setelah ka perteng ngi kata ka jing try kan yat na do men ta ka sngi ha gerteng ka jong Jesus hallelujah try me penun kami ni ki khon jema ki batrang penun kami ni ki khon jema ki basliang me penun kami ki ko try hallelujah but try hallelujah try ngai men penun boram ki men pengen tang ki ko try hallelujah ka tin ki jema ka teng Jesus no pen em dwai nga ai ngo amen but amen hallelujah nang yai dwai nang yai pen me ka ding ka jong try ka jing em ka jong fi wat ai ni ka ding kan lip no na fi nai pen me ka hala ka sngi ha ka jing rai ka jing ro ka jing mane ka jong fi ha ka jing dwai ka jong fi ka jing pule ka tin ka jing kri ka jong fi wat ai ka nom lip ai ka nang yai me hala ka sngi try kar khu fi fila an phone ring ni ka number fi ka ni ka screen ka jong fi pa fila ban wan ro ka ni ka jaka ka bangingi don hang ne ha open Nongthymmai Nongkhryiem ha ka prayer center jong ka Potternet ni don hang ne ban dwai nam ta jong fi ban ya kren ban ya slok bat fi ban kar khu fi ublei nong kar khu fi ngen second do pat khu le shibon amen